Shisien pat ka miet u suk u kmen ïa phi baroh kiba kyrshan bha ïa kane ka YouTube channel jong nga Bah Deng Dohtdong bad kiba pyrshah bha ïa kane ka YouTube channel jong nga Bah Deng Dohtdong. Mynta ka sngi ka dei ka sngi janmiet, sngi U Blei, sngi Sunday bad sngi Robibar. Jar ha la ka jingong jingong mo. Te mynta ka miet ka dei ka jingpule na ka kitab jong u Job na ka lynnong kaba 42. U Job u nguh u dem ha khmat U Blei. Namar ba shuwa ba ngan pule na ka kitab jong u Job, ngan ong ïa phi ïa kiei kiba ngi baroh shi jingim, baroh shi katta, baroh ka jinglong khynnah jong ngi, lane haduh kine khyllipmat ba ha kane ka jaka ngi shong, ha kane ka jylla ngi shong, hynrei khlem don jingsuk, ym don jingsuk. Dei na kata ka daw ba ngi ïai na ka por sha ka por, na ka por sha ka por, ka don tang ka jingïakhih, ka jingïakyrkhat, ka jingïahala, ka jingkulmar jingmut. Bad kiei kiei baroh kiba ngi shah ïalam bakla hangne, dei namar ba ngi la pynkheiñ ïa ka hukum jong U Blei. Kata nga lah ban ong namar balei ba baroh hangne ngi la shah ïalam bakla lut. Namar ba kaei kaei baroh kaba ngi leh khlem pyrkhat, ngi leh khlem sngewthuh, bad bun kiei kiei ki jingïalam bakla, ki jingshah ïalam bakla ha kane ka jylla, ka dei hi ka jingpynkulmar khlieh jong U Blei Trai Kynrad. Namar ba ngi la pynkheiñ ïa ka hukum jong u, ngi la pynkheiñ ïa ka jutang jong u, ngim shym la leh ïa kaba shong hok, bad ngim shym la kren ïa kaba dei, bad ngi shah ïalam bakla ha kiei kiei baroh kiba katkum ka juk. Ngi la phai ïa ka juk katkum ka juk thymmai, hynrei ka jingim ka nang dei ka jingim jong ki riewkhlaw. Namar ba ïa kaei kaei baroh kaba la shah ïalam bakla, ngi peit ïa ka rong, ngi khlem da peit ïa ka jinglong. Te da nga kren kumta ka mut ba bun hi kin sa mong. Te hynrei kam pher lada ki mong ruh, hynrei ha nga pat ngan ong ïa phi ba ka jingleh jubor kam ju bha. Bad kata kaba phi kwah bad phi ïatieng palat em, kata hi ka wan jia pat ha ka jingim jong ngi. Ngi tieng ïa ka jingïap, hynrei ka wan jia pat ka jingïap. Ngi tieng ïa kiei kiei baroh, hynrei ka wan jia pat kumta. Balei ka long kumta? Ngim lah ban mutdur. Ym don ba lah ban batai. Balei ka wan jia kumta? Ngim lah lait. Hynrei ngan ong ïa phi, tang kito kiba shaniah ha U Blei Trai Kynrad, tang kito kiba shaniah ha U Blei U Kpa ba don bor, tang kito kiba shaniah beit tang ha U Blei Trai Kynrad, uba na jrong na tbian, u tip lut ïa kiei kiei baroh ki jingdonkam ki jong phi. Haba phi duwai phi kyrpad ïa u da ki phew phew hajar sien ha kawei ka sngi, un sa sngap bad un kum ïohsngew ïa phi, bad un sa sngap ïa ki jingduwai bad ki jingkyrpad jong phi. Dei na kata ka daw kam long kaba suk ba ngin duwai mynta lane un sngap noh mynta. Wat shah ïalam bakla hano hano. Namar ïa kaei kaba katkum ka jingim jong nga, nga la ïaid 25 tylli ki snem. Hynrei ngan ong ïa phi, bun sien ha ka jingpyrkhat jong nga, nga kwah ba ngan kren kumta, hynrei kam lait. Hynrei mynta nga sdang ban kren bad nga sdang ban lait. Ha kaba mut ban kren, hynrei ka khanglad ïa nga, ka pynpyrkhat ïa nga da kumwei kumwei ka jingshah ïalam bakla, ka pyntieng ka pynsmiej ïa nga. Hynrei nga ïai sah ha la marwei bad nga ïai kyrpad ïa U Blei. Hynrei mynta ngam don jingriej, ngam don jingtieng, bad ngam don hi ruh kano kano kaba nga lah ban lyndet ïa U Blei. Namar U Blei u tip kham bha ïa kiei kiei baroh. Ha khmat jong ki briew ngi lah ban ïathok katba mon, hynrei ha khmat jong U Blei ngim lah ban len, bad ngim lah hi ruh ban ong u khlem ïohi. Namar ngi tip skhem dei ma u uba thaw, dei ma u uba shim. Kumba ïa ngi la kha, la wan long briew ha sla pyrthei lyngba ka hukum ka bhah ka bynta ka jong U Blei. Te ngi ruh ngim lah ban tip ïa kata ka jingbhah ka jingbynta jong U Blei. Hynrei kumba Ngi wan da ka jingtip jong u, ngin leit ruh da ka jingtip jong u. Bad ym don mano mano ba lah ban batai ïa ka ïap ka im, lane ba lah ban tip ïa ka ïap ka im. Dei tang U Blei Trai Kynrad hi uba tip ïa kiei kiei baroh. U la bun kiba tim kiba tla, kiba kren tohmet. Hynrei ngan ong ïa phi, kiba ong ïa nga ba kaba me ïap noh, ki don kiba ong kumta ruh. Hynrei ngan ong ïa phi, wat lada phi kwah ba ngan ïap noh ruh ne, hynrei lada khlem bit, khlem ka jingbit jong U Blei Trai Kynrad, khlem ka jingbha ka jingbynta jong U Blei Trai Kynrad, ngan ym ïap. Namar nga ngeit skhem ka bha ka bynta ka jong U Blei Trai Kynrad bad ka jingpyllait jong U Blei Trai Kynrad ban kren ïa ka jingshisha bad ban kren ïa kaba dei. Ka dei hi ka jinglah jong U Blei Trai Kynrad, kam dei ka jinglah ka jong nga. Te dei na kata ka daw balei ba bun kiba peit ïa ka YouTube channel jong nga, ki don kiba long khih pisa lynga bad kiba kwah bad kiba thait ban sngap, bad don pat kiba kwah ban ïohsngew ïa ka sur kaba nga kren na ka por sha ka por. Dei na kata ka daw balei ba nga sa ong, phi kiba pyrshah bha ïa ka YouTube channel jong nga, phi kiba kyrshan bha ka YouTube channel jong nga, balei nga pynmih ïa kane ka kyntien? Namar ka mon ba laitluid ïa phi ba phin ïa jied. Hynrei ai kiba pyrkhat kin nang ïoh jingmut. Ai uba sngewsniew lane ba thait ban sngap ïa ka sur jong nga, ai un ïaid la ka jong ka lynti. Namar ba phin ym lah ban pynkbum jar uno uno ba kren ïa ka jingshisha. To ai ba U Blei un don ryngkat bad uta ba kren ïa ka jingshisha. Namar ngi tip skhem uno uno uba leh ïa kaba dei bad ka jingshisha, U Blei u don hangta. Te dei na kata ka daw ba ïa ka jingïalam bakla bad ïa ka jinglamler, ka jingthok ka jingshukor bad ïa ka jingleh kiba har har rukom jong ki nongleh kam sniew, ngan ong ïa phi, U Blei un sa wan hi ban bishar. U Blei u tip bad u ïohi. U Blei un sa shong sah ha kane ka jaka kumba ngi la sah khunswet, kumba baroh khoit ki nongsynshar, naduh ki nongsynshar hima, ki nongsynshar shnong, naduh ki nongsynshar ïa ka ïit ka hima ka jylla, ki ïalam bakla. Kumta ruh ki paidbah jong ka jylla baroh ki ïalong lang kumta. Te hynrei jar kiba phai tang ha U Blei Trai Kynrad, ka mynsiem jong ki kan suk kan palei. Ka long lehnohei ba phin khmih lynti ïa kata ka jingsynshar briew, kaba phi khmih lynti ïa kata ka jingbha. Ka long lehnohei ïa phi ban kwah ïa kata ka jingïatylli. Ka long lehnohei ïa phi ban kwah ïa kiei kiei baroh jong kane ka pyrthei. Kam don jingmut. Dei na kata ka daw nga ïa duwai, nga ïa kyrpad na ka bynta ba U Blei un pynshai noh ïa ka jingmut jingpyrkhat jong kane ka jaitbynriew, ba U Blei un don ryngkat bad kane ka jaitbynriew, ba U Blei un weng noh ïa u saiteh saikhum na kane ka jaitbynriew. Namar ngi ïohi ba tang ka jingshah ïalam bakla suda. Namar balei ngan ong ïa phi ba naduh nyngkong hi ngi la shah ïalam bakla. Ym dei ba ngi sngewpher ngi sngewphylla, naduh nga dang khynnah haduh kat mynta khlem don jingsuk ha kane ka jylla. Ym don jingsuk. Lada ngi ïakren ïa kaei kaei ka jingïatylli ruh ka dei tang ka jingïathok para briew. Kam don kaba nga ïohi ka jingbha. Te jar uno uno ba kren ïa ka jingshisha, baroh kin wit ha kane ka jaka. Baroh kin ïa wit ïa uta uba kren ïa ka jingshisha. Te sa hangno phin nang dei ban shah sympat? Sa hangno ba phin nang dei ban ïa pyrkhat? Sa hangno ba phin dang ïa sngewthuh? Bad lano ba ngin pyrkhat? Bad lano ba ngin sngewthuh? Lada kam dei mynta, kan dei lano? Kane kaei kaei baroh ka jingshah ïalam bakla. Ngan ong ïa phi, nga la thait ban kren. Lada nga kren shaphang ki kynthei lane ngan kren shaphang ki shynrang, lada ngan kren shaphang ki khynnah samla lane ngan kren shaphang ki rangbah, lada ngan kren shaphang ki tymmen lane ngan kren sha ki khynnah kiba dang khie, kam don jingmut. Baroh lang ngi long kajuh. Tang ka jingshah ïalam bakla bad tang ka jingïabeh ïa ka lyer. Hynrei balei ngi sngew beit ba ngi stad? Hato don mo ba stad? Balei ba ngi sngew hok? Hato don mo ba hok? Kaei ka jingshemphang kaba ngi don? Bad kaei ka jingstad kaba ngi don? Hato don mo ba lah pyni ka sakhi na lade hi ba nga long uba stad? Don mo uba lah ban pyni na lade hi ba nga long uba hok? Mano ban sakhi ïa kata? Hato ha khmat jong U Blei Trai Kynrad ngi lah tharai ban ong kumta? Te dei na kata ka daw haba ngi dei tang ki briew, ïa ki jingleh ki jingkam jong ngi baroh, lada ngi leh ïa kaba shong hok bad kaba shong nia, ai hi ba U Blei Trai Kynrad u tip kham bha ïa kata, bad ngin sa ïohi hi ïa kiei kiei ki jingman bha. Hynrei lada kino kino kiba ïai malen ha ki kam sniew, tang hangne ha pyrthei ruh ngi la dep ïohi ïa kaei kaba la jia. Bad kan nang ïai jia shuh shuh hi ïa kito kiba ïai mlien ban thombor, lehbor, bad kiba ïai pynkheiñ ïa ka hok jong ki khunswet, kiba ïai pynkheiñ ïa ka hok jong ki rutmen, kiba ïai pynkheiñ ïa ka hok jong ki baduk, kiba pynkheiñ ïa ka hok jong ki barit baria. Ngan ong ïa phi, ka bainong hangne ha pyrthei ruh ngin sa ïohi. Ym dei ba nga kren nang ang, ym dei ba nga kren khlem pyrkhat, hynrei kam slem ka por. Hynrei long kiba ïaishah, nai don kano kano ka jingkwah ba ngin leh jubor, hynrei duwai ïa U Blei Trai Kynrad. Bad lada phi duwai shisien ka sngi, U Blei un sa kum ïohsngew bad un sa sngap ïa ki jingduwai jong phi. Bad ïa kita baroh U Blei un sa pynman bha. Bad lada U Blei un don ryngkat bad nga bad phi, ka mynsiem jong ngi kan tngen kan padei. Ngi shu peit tang ki khmat ka la biang. Ym donkam ba ngin leh jubor hangno hangno. Hynrei ngi shu peit tang ki khmat ka la biang ïa ngi. Bad duwai ïa U Blei ba U Blei un bishar ïa kito kiba kwah bor, kiba kwah leh donbor, bad kiba kop sarong ïa kata ka jingdon jong ki, ïa ka jingdonbor ka jong ki. Duwai ha U Blei. Hynrei haba nga peit, ngan ong ïa phi, lada phi kren ïa ka jingshisha, baroh ki ïa wit mo. Hynrei wat salia pat ban kren ïa ka jingshisha. Kren beit, pyllait beit phar phar. Wat sngap, khnang ba ka jingsniew kan phet na ka dei ka jylla. Namar balei, haba ki leh kumta, balei kin pynmatlah ïa ngi? Ngi dei ban kren ïa ka jingshisha. Kumba u Job u duwai ha U Blei, kumba u Job hi u shaniah tang ha U Blei, kumta ruh ïa phi baroh kiba ngeit tang ha U Blei ha kane ka jaka, ha kane ka jylla, bad ha kane ka bri jong u Hynñiewtrep. To ïeng skhem ban shaniah tang ha U Blei. Wat ïa beh shuh ïa kane ka rong ka pyrthei. Namar ba ngan ong ïa phi, ïa kaei kaei kaba la jia ha ki spah snem kiba la leit, ka jia ruh mynta. Hynrei ym don mano mano na ngi uba kren ïa kaba shongnia bad ïa kaba dei. Hynrei ki dang kwah ban ïalam bakla. Kine kiei kiei baroh ngan ong ïa phi, lada ngi long kum ki longshuwa manshuwa jong ngi, kiba shaniah tang ha U Blei Trai Kynrad, ngim shym la jot haduh katne. Hynrei ngim shym la shaniah ha U Blei Trai Kynrad. Ngi shaniah pynban ha kiei kiei kiba ngi ngim tip. Ngi shaniah pynban ha kata ka jingthaw briew, ha kata ka jingpynkhlaiñ ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad ngi shaniah ha kiei kiei ki jingïalam briew kiba ngim lah ban mutdur. Te ïa kiei kiei baroh kiba la thoh ha ka Baibl, khlem thoh ïa kaba bakla. Ngam lah ban ong ba ka gospel ka dei kaba bakla, ngam lah ban ong ruh ba ka jutang barim ka dei kaba bakla. Hynrei to ai ba phin pyrkhat hi na lade, ba phin jied, bad ba phin puson na lade hi da kaba pule ïa ka. Haba nga pule, balei lada nga pule ïa kano kano kaba nga pule, ngam shym la lah ban leh na lade. Hynrei nga pan hukum na U Blei Trai Kynrad ba un pyni ïa ka lynti jong nga, ba ngan im kumno, ba ngan ïaid kumno, ba ngan kren kumno, ba ngan khana kumno. Dei na kata ka daw hateng hateng ka dang don hi ka jingshah ïalam bakla. Hynrei nga ïai kyrpad, nga ïai duwai ïa U Blei Trai Kynrad ba un don ryngkat bad nga ha ka jingleh ka jingkam, ha ka jingkren jingkhana. Dei na kata ka daw kan long kumno ïa nga lada ki briew kin kren ruh ngam shym la pyrkhat na ka bynta ki nia jong ki. Hynrei nga pyrkhat ba ïoh nga bakla na lade hi, ïoh nga ïaid bakla na lade hi, namar nga dei tang u briew. Hynrei lada U Blei un don ryngkat bad nga, kat haba nga leit nga wan, nga trei nga ktah, nga kren khana, hangta hi ka mynsiem jong nga kan kmen kan palei. Kata ka dei ka jingshaniah ka jong nga, kumba u Job hi u shaniah, kumta hi ruh ka mynsiem jong nga ka long. Te lada u dei U Blei hi uba la bhah la bynta ïa nga, nga ngeit ba shisien ka sngi ngan ym jah burom. Shisien ka sngi ngan ym long kum kito ki briew kiba la shah kynnoh hano re hano. Shisien ka sngi U Blei un sa pyni hi ïa kaei kaei kaba don ha ka mynsiem ka jong nga, lane ïa ka bhah ka bynta kaba U Blei hi u la bynta. Hynrei mynta nga long kum u ruma, nga long kum u matlah, nga long kum u kyllut, nga long kum u bieit, nga long kumno kumno. Hynrei ngan ïai phai beit bad ngan ïai shaniah beit tang ha U Blei. Namar nga tip skhem ba katne ka rta kaba nga la dep ïohi, kam don jingsuk ha kane ka pyrthei. Kam don jingsuk. Ka jingsuk ka long beit tang lada ngi phai ha U Blei, bad ïa kata kaba ngi phai tang ha U Blei, ngi shaniah tang ha U Blei, U Blei hi un pynpalei ïa ka mynsiem jong ngi. Da kaba ngi trei, ngi ktah, ngi kamai kajih, ngi hun, ngi suk, ngi kmen tang ha u, ban shaniah tang ha u. Bad hangta hi, suki pa suki, kan sa poi ka por ba ynda la dei ba U Blei hi u la ibit ïa ngi ba ngin bit ngin biang. La ka kam ka jam, ngin bit ngin biang, ngin ïoh ïa ka suk ka saiñ ha la ïing la sem, ha la shnong la thaw, ha la jaka puta kaba ngi shong, ba la ai bha da U Blei Trai Kynrad. Kan long hi ruh kumta. Kumba ka mynnor hi kaba ngi ïohi ha ka por dang khynnah, katno ka sah hi ka nam babha jong kane ka jaka, jong ki briew kiba sah kane ka jaka. Kumta hi ruh ngin ïai duwai ïa U Blei Trai Kynrad ba un pynphai biang ïa ngi sha ka lynti kaba ngi long, sha ka lynti kaba ngi wan, sha ka lynti kaba ngi im beit, ngi kren ngi khana da kaba beit. Hynrei ha kiei kiei kiba kane ka juk mynta, ngan ong ïa phi, katba ngi nang phai sha ka rong, katta hi ngi nang shah ïalam bakla. Katba ngi nang phai sha kine ki rong thaba jong ka pyrthei, katta hi nang shah ïalam bakla. Kan ym don jingsuk. Namar ngi la dep ïohi baroh, la shah pynlyngkot ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi da kaba pynklet ïa kiei kiei baroh, bad da kaba ngim shym la lah shuh ban pynshongnia lade ban pyrkhat ïa kaei kaba ki kpa tymmen jong ngi ki leh ki kam. Bad ka long thik kum ban ñiewbeiñ ïa ki tymmen ki kro, ïa ki longshuwa manshuwa, ïa ki kmie ki kpa. Bad kane suki suki kan nang wanrah shuh shuh ka jingsniew, kan nang wanrah shuh shuh ka jingjot, kan nang wanrah shuh shuh kaei kaei kaba ngin ym lah shuh ban batai nangne shakhmat. Sa kaei, sa kaei ba ngi ngin dang shah, sa kaei ba ngi ngin dang ïakren, sa kaei ba ngi ngin dang ïakyrkhat. Hynrei ngan ong ïa phi iwei pa iwei, lada phi ïa sngewthuh, phi kiba peit bha ïa kane ka YouTube channel jong nga, to sdang mynta, to sdang mynta ban pule ïa ka Baibl. To sdang mynta ban pynshongnia pynshong nongrim na lade. To sdang mynta ban leh ïa kata. Namar ïa kiei kiei baroh kiba U Blei hi u wan, U Blei hi u pynïaid, U Blei hi u tip kham bha. Lada katne katne ka jingsniew ha ka pyrthei ka don, mano ba leh ïa kata? Phi peit ïa ka suiñ bneng, phi peit ïa ka mariang, phi peit ïa ka jingkylla. Hato phim shym la sngewthuh? Hato phim shym la lah ban pyrkhat? Kaei kaba la jia baroh ngan ong ïa phi, ïa kaba la thoh la thoh, ym don ba lah ban pynkylla. Wat haba bun ki briew ki ong ngim sngewthuh sngewthaw, nga pat nga ong ba phim mon ban sngewthuh sngewthaw. Namar ban ïalam bakla te phi sngewthuh sngewthaw, ban kren ïa ka jingshisha te ym sngewthuh sngewthaw. Te pyrkhat hi na lade, ïa kata kaba phi mih na ka rmiang shyntur jong phi ka dei hi kaba don ha ka mynsiem ka dohnud jong phi. Hynrei ïa kito kiba sngewthuh sngewthaw, wat lada kren tang khyndiat ruh, ki la dep ban sngewthuh sngewthaw. Te to mynta ngan pule noh na ka kitab jong u Job. U Job u nguh u dem ha khmat U Blei. na ka lynnong ba 42. Nangta u Job u la jubab ïa U Trai, nga tip ba me lah ban leh ïa kiei kiei baroh, bad ïa ka jingthmu jong me ym lah ban khanglad. Dei ma nga uba la pyndum da ka jingbieit ïa ki jingthmu jong me. Hooid, nga la kren ïa kaba ngam shemphang, ïa kiei kiei kiba phylla than eh ïa nga, ïa kiba ngam shym la sngewthuh bha. To sap, to sngap, ngan kren. Ngan kylli ïa me, me pat to hikai ïa nga. Nga la ïohsngew shaphang jong me da kaba ïathuh pateng, hynrei mynta nga la ïohi da la ki khmat la jong. Namar kata nga babe kylla ïa kaba nga la khlei, nga kylla kaba mut ha ka khyndew bad u tpei. U Job u la man bha biang. Hadien ba U Trai u la kren ïa kine ki ktien ha u Job, u la kren sa ha u Eliphas nong Teman, ka jingbitar jong nga ka la khie pyrshah ïa phi bad pyrshah ïa ki lok jong phi arngut. Naba phim shym la kren shaphang jong nga ha ka rukom kaba dei, kumba la leh u shakri jong nga u Job. Mynta, namar kata shim hynñiew tylli ki masi dap bad hynñiew tylli ki blang. Nangta khie leit sha u shakri jong nga u Job, bad to tyrwa na ka bynta ïa lade ka jingkñia. U shakri jong nga u Job un sa duwai na ka bynta jong phi, bad ngan sa pdiang ïa ki jingduwai jong u, ban ym pynshitom ïa phi kumba phi la dawa. Phim shym la kren ïa kaba dei shaphang jong nga, kumba la leh u shakri jong nga u Job. Kumta u Eliphas nong Teman, u Bildad nong Shua bad u Zophar nong Naamat, ki la leit noh bad ki la leh ïa kaba U Trai u la ïathuh ha ki, bad U Trai u la pdiang ïa ki jingduwai u Job. Bad U Trai u la pdiang ïa ki jingduwai jong u Job. Te U Trai u la pynïoh biang ïa ki spah ki hajar jong u Job, namar ba u la duwai na ka bynta ki lok jong u, bad U Trai ruh u la ai ïa u Job arshah ïa kaba u la don mynshuwa. Te la wan sha u baroh ki hynmen ki para jong u bad ki briew baroh kiba la ju ithuh ithaw ïa u mynshuwa, bad ki la ïabam khawai ha ïing jong u. Ki la pynpaw jingsngewlem ïa u bad ki la pyntngen ïa u na ka bynta ka jingsaja baroh kaba U Trai u la phah halor jong u. Uwei pa uwei na ki u la ïai ai mar shi lyngkhot ka tyngka bad mar kawei ka sati ksiar. Te U Trai u la kyrkhu kyrdoh ïa ki sngi kiba hadien jong u Job palat ïa kaba u la don mynshuwa. Nangta u la don 14,000 tylli ki langbrot, 6,000 tylli ki ut, 1,000 jur ki masi lur, bad 1,000 tylli ki kada kynthei. U la ïoh ruh hynñiew ngut ki khun shynrang bad lai ngut ki khun kynthei. Ïa kaba nyngkong u la ai kyrteng ka Jemima, ïa kaba ar ka Kesia, bad ïa kaba lai ka Keren Hapuk. Ha ka ri baroh kawei ym don kynthei kiba bhabriew kat ki khun kynthei u Job. U kpa jong ki u la ai bynta ïa ki bad ki hynmen shynrang. Nadien kane u Job u la im 150 snem, bad u la ïohi ïa ki khun ki ksiew jong u haduh saw pateng. Haba u Job u la ïap, u la tymmen bha bad u la pura bha ki sngi. Kane ka jutang jong U Blei, kane ka ktien jong U Blei. Nga sngewnguh ïa U Blei. Te ïa kaei kaba phi ïohsngew ïa ka rta, phi ïohsngew ïa kiei kiba u Job u leh lane ba jia ha ka jingim jong u Job. Kumjuh ruh ha kane ka juk ba mynta, ngan ong ïa phi, kita kiba shaniah hano hano, ngan ong ïa phi, ki lyngkot ka rta ka jingim bad ki leit khlem pat dei por. Bad ïa kiba shaniah tang ha U Blei, ngan ong ïa phi, U Blei u ai ka rta ba jlan kumba la jia ïa u Lot. O, kumba la jia ïa u Job. Kumba la jia ïa u Job, kumba la jia ïa ka jingim ka jong u Job. Te jar ma ngi baroh kiba ngeit bad kiba shaniah tang ha U Blei, ngan ong ïa phi, ngi ïa ap khmih lynti, ngi ïa ap kyrmen ïa kaba U Blei un pyni da la ka jong ka bor, khnang ba baroh ngin dup ngeit ïa kata. Te to kyrmen tang ha U Blei Trai Kynrad, to shaniah tang ha U Blei Trai Kynrad. U Blei U Kpa, U Trai ka jingim jong ngi baroh, u dei hi U Blei jong ngi. To shaniah ha u. To shaniah phi baroh kiba ngeit. To shaniah tang ha U Blei phi baroh kiba don ka jingngeit. Te tang kine ki kyntien. Khublei shibun ïa phi baroh kiba kyrshan bha ïa kane ka YouTube channel jong nga bad kiba pyrshah bha ïa kane ka YouTube channel jong nga. To ai ba U Blei Trai Kynrad un don ryngkat bad nga bad phi ha kane ka jylla jong ngi. Da kaba nga kren ïa ka ktien la jong nga kren, kren da kano kano ka kyntien, ktien nongwei. Te ai ba U Blei Trai Kynrad un don ryngkat bad nga bad phi ha kane ka jaka. Katba ngi nang im, ngi nang sah. Namar ngi la shah ïakhunswet, namar ba ngi la shah ïuroit ïa ka hok longtrai jong ngi. Namar kata ngan ong ïa phi, to phai tang sha U Blei, to shaniah tang ha U Blei, to ngeit tang ha U Blei. Shisien ka sngi U Blei un sa pyni hi ïa la ka jong ka bor ïa kito kiba banbeiñ ïa kane ka jaitbynriew jong ngi. Te tang kine ki kyntien, khublei shibun ïa phi baroh, ka miet ba suk ka kmen.